Kublai pi paro at ngapdiang sumpai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Para lokadin kajing syakri prachi posnem jongki bossau neki boss ke Shillong Public Transport Service SPTS bala launch da umenti rangba barim ke sorkar jala u Dr. Mukul Sangma ha usnem arhajar khatwei lengba ka scheme bala tipkum ka Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission JNNURM ki bajukit ikinong leit nongwan syakaleng ki jaka sorbat ki jaka bamarkap sor ki bala jupen saw han ya ki surok kanong ba Shillong ya ki bangila ban yo isa tang khandiat tali hakini ki singi bamanta hakan nongba namar bon napteng chongki khamtam ki bosaw ki baret kila sha kondam lot haka sarkar langba ka ching ai jingbot chongka technical committee menta pat perlok sachisin ki surok kanong ba Shillong kin kalarong no de kumwei pat na ki boss rong saw shaki boss rong jangam belatip kum ka boss jongi hadin baka sarkar MDA langba umentri rangba do ka jala u Conrad ke sangma rangkat ki anut ke sembut menteri rangba umas nya bahalang dahar bat ba president tensong u speaker ke Meghalaya Legislative Assembly u Thomas A Sangma bat unong yalam kaliang persya leader of opposition u Dr. Mukul Sangma kila kawe lama biang sachisen hakasingi thok ding ka athonotrik rumpang arajar arpun riu ban pelait paidbah yaki prapu sautli ki boss rong jengam kan thup yaki sanpho santli ki boss electric bala tip kum ka boss jongi yakini ki boss thamai ki ba he bat ki ba itnat ki ba dondot yaki jindan kam kat kum ka jingya jong ka por nado ki air condition ki mobile charging point ke e-ticketing bat ki wei yaki baka sarkar kala yo pediang na ka sarkar India lengba ka PM e-bus seva scheme ka scheme jong ka sarkar India ya ka bala launch da menteri rangba do jong ka ri Shri Narendra Modi nadu usem 8,000 pulai da ka jingthmu man penyo hadu chipo hajar tali ki electric bus ki ban pensup pen aram yaki nonglek nongwan bat ya ka jingkho jing suba jong ka mariang ha ka jinglot ka ba shongdor hadu san phunyo hajar ndus pa khat like lot tengka yakini ki electric bus dapat point syakaleng ki nongba jong ki jala bat ki state union territory habaro ki nongba jong ki sor jong ka ri ki ba don palat ya lai lakmut ki nong shongshnong ya ki ba pentri kam lengba ka public private partnership ni ka PPP mode ya ka program lengkot ban pelait paidbah yakini ki bos thamai la pelong ha ka singi bakut jong ka dor batlang ka Meghalaya Legislative Assembly arhajar arpun riu ha phalau jong ka new assembly building hamau diang harangkat ka jingya don lang jong ki wei pat ki menteri sarkar bat ki MLA ka yeng dor bar namro ki seng san himasima hadin bakila one pai na ka jingya shong ha ka stem boss ha po ka jingya lam jong menteri rangba u Conrad Sangma kumsi benta na ka jinglet pet det kmi ya ki project ki badan kam bat ki ba khamat ka sarkar Meghalaya kadang pentri menta ha Shillong New Township kadang bakan don katakalat ban ya sakhi ban yo ilang ya ka jingya shakmat jong ka jing pentri khamtam ya ka building thamai ka Meghalaya Secretariat bat ka Assembly ha New Shillong hakani ka snip play paidbah la penyait nangkong ya ka boss jongi haka surok na Indian Institute of Management IIM New Shillong Township Shado Upper Shillong bat kapor bakini ki boss jangam ken kamai haki surok kanongba kanong nadu nyo baje man step hado khandai baje janmit habaro kisngi jong katayo ka jingya shonglang jong baro kinong mikman ka yeng dor bar thawan tengkat bat ki badon haka sarkar kum ki menteri ka jala da ka stem boss da ka ba no shi por sedin ya ki kalarit jong ki kalong kum si benta ban pen shlori ki mikik pa bakin mi shakman ban pen kam ya kini ki stem boss baka sarkar kala wan rakhnang nakabanta ban pensuk ya kadet kawan ki khana school hapo sor kumsi banta ban penduna ya kajing ya jong ki kali shimat ki surok ba kaban wan ra ro ka jing duna jong ka jing thang kali kaban ko wei na ki jing ki bangi kendo man kasingi kapan iro baka don ka jing trai lang ba ka jing tali jong baro kinong mi khman na ki political party ba pher bat ka sarkar jala ha ka jing dei ban pentelun ya ki kampen roy hapo ka jala klem de don kanu ka jing singo party Parang shongshnong ka jala kermen baki ki boss thamai ba tip kum ka boss jongi kan pensuk pet aram ya ka let ka wan jong ki pa hapo kanong ba bat ngit scam ro ba ka sarkar kan shimkhia man pet ya kom ya bat penan kam ya ki khnang baki tu ki ban penya ya ki boss ken penti kna ya ka jing ya ba ya ranti bat ban maintain bha ya ki na ka banta ka jing ban toilang jong ki pa ba nong let nong wan hasor om ban shukhen sting ne treat ki kum kita ki ma sarkar yo ka wan ra jing bat pendu nong penban ya ka sarkar kum balong ki photali ki boss saw ki bala sedang ja suki ka wei hadin ka wei na ki surok ka nongba bat ikala marchat ai hadin habot balai ngong kum ni parlong na mar bon sin hingi
jusaki bakino kino kijing nan kam ki paidbah ki yo lang ba ki scheme prepare ka sorkar kim ju kampen men to islam ya ki paidbah ba kilong bun sin ka jing bar ka jing do nong ya ka sorkar ti parlong Nets kem babaro hinang ngikom kinong shong kadong ba Shillong ngilaya comment ba ngilaya long excited ba panyo shong ya kini ki boss thamai kum ka boss jong ngi ki ba he but itanat kum ki public transport service rekmanta baro habang ngilay jinglet shani shatai hakita ka sor nitip kum no phi ki pa ba ps ngam holok ka jing wanra ju ka sarkar ya kini ki boss electric ba thamai ki ban kamai haki surok barit bat ba kim kanong ba Shillong na lord ba ki pa ba ki la haban mat la pa ya ka jing ban poi biang por shela ki kam ki dong na ka jong ka jing thangkali ka bajor bat ka batia kha haka leng kanong ba Shillong tis ngom ba perlong ban ya ki jing kan tho ki ba kit jing mot jong phi kat kum ka jing sngo ba shimet halor ka jing mun toy ba phisngo ba phila ban yo nakini ki boss thamai ba ka sarkar ka panra shanga shapi kum ki pai ba kanong ba Shillong Paralok play shibon ya kapor chong pis ngaba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video